Ha ka bandingkong nga Ainguh U Blei namar jong ngalong kumni komba ngalong bynta. Kabaar nga sngo banai kublay kyrpang ya ka Good News TV ya ka bapila penyo hanga kumusyakri ubaret na kabenta ban ya sam ya Ka Ktien ka Jong Blei na kabenta kani katayo hibaro kaway. Ki pramensim ki bakodor ki parlok ki ba ya ki jonga hagani ka step ka Good News TV lengba kani ka program WAN BAN MANE ka priang sngewbha ya kiwei po iwei baro ban ya shashkor ya Ka Ktien ka bakot ka Jong U Blei la hangno ha ka ba pidan. Kumta hagani ka step nga siyem ya kani ka kabu ban ai kublei ya iwei po iwei baro nadu ki hep ki beret ki Samla ki longkmi ki longkpa bat ya baro ru haga kyrteng ka bathiang tam ka jong utrai bat unong penim ka perthei uji sukris. Ka benta na Ka Ktien ka Jong Blei ya ka bangakwa ya ka ban pensngau hagani ka step kalong na ka jingduwai sam ka number chispa sauposan ka dekhot ka balai bat ka basaw. Ki Ktien ki Jong Blei ki ong kumni uba Khraw long utrai bat ubadei yaro bat ka jingkraw jong ka bamla yetchu ka wei ka pateng ben riu kan yaro yaki kam jong mi ha ka wei pat bat kan pen bana yaki jingle bat donbor jong mi ka phang pedeng jong ka khubor hagani ka step kalong Blei ulong uba Khraw bat ka day yangi ban Ainguh U ki pramensim ki bakodor ki parlok ki ba ki jongang habapai syakani ka benta ya ka bangalayo ya ka ban pensngau hagani ka por kani ka day kasam lani ka jingduwai ka ba usim David u yaro ya U Blei namar ka jingkraw ka jong ha ka ba omla ban ye nujor ya kata ka jingkraw ka ba udan bat kiwei pat udon ya kata ka bor ka ba mayan bat ka jinglong ka ba omdan bala ban thau omdan bala ban shempang da ki jingmut jingperkhat ki ba kinjabriu ka ba ar usim David uyero ya U Blei namar ki kam ki ba Khraw ki jingpha bat ki jing isnai ka Jong U Blei ka dabyang halaki briu baro kumta hagad khot ka basaw open pau pakaway ka pateng ben riu kan yaro ya kita ki kam ki ba Khraw ki ba U Blei olale ki pramensim ki ba kodor hagani ka step ban penshisha ya kita ki jingkraw bat ya kita ki kam ki ba Khraw ki ba U Blei olale ka Bible kayat hu yangi larangin puli ka kitab Genesis kalanong ka banengkong kadekhat ka banengkong Ka Ktien ka Jong Blei ka ong kumni ha ka ba menengkong U Blei ulathaw ya ka beneng bat ya ka kendo ki pramensim ki ba kodor U Blei hangni ulapen ishna ya kata ka jingkraw ka ba udon haladi da ka ba ulathaw ya ka beneng syajrong ulabu ya ka sngi ya ubnai ya ki klor bat ya ki wei pat ki met beneng nang ta ulathaw ya ka perthei bat haka ladon ka ringkau bat ka duriau haringkau ulabu ya ki ding ki si ki plang ki jor ki sentiu ki skot halaki jaj ki mrat ki sim ki do ki baher ki knyang ki bapar halaki jaj haduriau ki do kha ki ba Khraw ki do kha ki beret ki do halaki jaj ula penye jengai ya ka beneng na ka kendo ula buru ya ka menmiet bat ya ka mensngi ya ki ayom bat ya ki por bat ka ba kampala shu kalong ula pen ishna ru ya kata ka jingkraw jongu
Daga ba ula tau ya ubriu bat ka briu ka banengkong hakadur ka jong uhi. U Blei syam la penseriem ya ka dur briu bat umrat lani bat kamau kading. Henry hakadur ka jong Blei la penseriem yaki bat ula jeru yaki u Adam bat ka im. Bat kini ki jing pelong bat ki jing tau ki jong Blei ong ka Bible ki lalong ki babha. Ki pramen sim ki ba kodor ki ba ki jonga haba perkat yakini ki jing pelong bat ki jing tau ki jong Blei ki ba manga bat ma pi menta ngiyo bat isaki dalaki jong ki kemat kat no kalong ka ba pela hadu kata hagaba ngimla ban mudur bat syempang daki jingmut jing perkat ki ba kenja briu jongi yakini ki baro ki kam ki ba Khraw ki ba pela ki ba U Blei ulale na keni kadau o nong ruai shemen sim haba uyo yakini ki kamba ki ba U Blei ulale uong haba atrai ki kam jongi nga perkat kat no ngadap da jing lengo ba Khraw nga ki klur nga snow jing riu upertan keleng saudong kabor jong mi kabau dan kentin syu ki paramen sim ki bakodor ban batai da kumwai pat ya ga jing Khraw ga jong Blei bat ki kam ki ba ulale ten rei ka ka bengi de ban le kalong tang ban syu ong men sim jonga to ye ro yo try melong ba Khraw nang ta shushu ki pramensim ki ba kordor ki ba ki jonga hagari ga por larangin pai pat shaki kam lani ki kamba ki ba pela ki ba U Blei ulale markhamat hagi briu ka Bible ka yathu yangi larangin puli na ki kitab Genesis kalanong ka ba nyaw ba U Blei hakapor ka jong u Noah ula pensilai hakapertai hi baro kawai namar ka jing baman kapertai la pelat ya u Noah bat ka ying hakapor ka jong u Abraham bat u Lot ladangin puli na ka kitab Genesis kalanong kabakat kendai U Blei ula tangdu ya ka nongba Sodom bat Gomora namar ki pop jongki la pelat ya u Lot hakapor ka jong Moses bat ki kun Israel kitab Exodus kalanong bakat saw U Blei ula pen yang ka jing Khraw ka jongu dagaba ula penkat arliang wak ya ka duriau ka basaw bat ula pelat shiliang ya ki kun Israel na ka jing jeliu ka duriau bat na ki nongshun jongki kini kilong kato kat ni teli ki kamba ki ba Khraw ki ba U Blei ula penpau haki briu ya kata ka jing Khraw ka ba udon namar kata day hang ni ken baba usim David haba uyo yakini ki baro bat haba ula madru haladi ya kata ka ba Khraw ka ba U Blei ulale haga jing ga jong Usaong oba Khraw long utrai bat oba day yaroe ki pramen sim ki ba kodor hagani ka step ladangin pai pat syaga jing jongi shimet ka jing keli kalong hatu ngila ya kendu ni lani hatu ngila mat ni ya kata ka ba Khraw ka ba U Blei ulale haga jing ka jongi nganget langilong giba red, nengilong giba Khraw, langilong giba rispa, nengilong giba duk, langilong giba start, ne langilong giba bid, langilong giba ngej, ne langilong giba bom ngej ru da ka ba buram. Nga ngej skam ba U Blei ulale ka ba Khraw, haga jing ka jonga bat ka jong piru. Lakata ka ba Khraw ka ba U Blei ulale aga jing jongi. Langis ngau baka long ka ba red ne ka ba Khraw.
to tip barok ru ki day ki jing kyrkhu ki jong U Blei. Namar kata hagani ka step kay ka bangamot ban penken mau kalong. Compare ki ay ngilong ka jing pen snow kalong bangim day ban klet ban Ainguh U Blei. Namar kata ka ba Khraw ka ba bha ka ba ulale haga jingim ka jongi. Bat kan long ka ba itenat bat ka ba bha ki paramen siem ki ba kodor. Ladangin wan ban Ainguh U Blei. Daka dono jongi baro. Daki jingmot jongi baro. Bat daka bor jongi baro. Komba Ainguh us im debet. Haba ulamat. Ya kata ka ba Khraw ka ba U Blei. Ulale aga jingim ka jong u. Daga bangin ong. Komen siem jonga. To kyrkhu ya utrai. Bat baro ka ba hanga. Ya ka kyrteng ka ba khu jong u. Komen siem jonga. To kyrkhu ya utrai. Bat wat kelet ya ki jingle bha jong u baro. To Blei Un kyrkhu. Ya ki ni Ka Ktien ki ba kho ki jong u. Ya ki bangile ya syak skor. Hagri ka step ka ba bynta. U Blei ba na ka bynta brom jong u. Amen. Jingduwai. Melong U Blei uba Khraw bat uba day yero. Ainguh emeging ku Jisu kan rat namar meladon ringkat lembat nyi hagri ka step. Haga bangila yok ko try ban ya syak skor Ka Ktien ka ba khot ka ba don bor ka jong me. Ai ba ki ai baro ki bangila yok sngaw ka por. Kan syong sa syong dap krai ha ki donot jongi baro ki biok sngaw lengba ka ni ka program ha ka ni ka step. Bat to don kat lembat ngi lembak ni ka sngi hi baro ka wei. Bat komjur ko try ha shwa bangin mi no nang ni ka jingiasyam ka batiang jongi. To da ai ba ka jingi U Blei pa u khon bar men sim ba khon. To ai ba ni lai kin syong sa syong dap krai lembat ki khon ki jong me ha shitelop ka perthai menta bat shibom chikurungi duai. Amen.